Myntri Rangbah Conrad ke Sangma ulasam saus pa Tylli tablet Shaki Khynnah Skul naki Huay Tylli Skul Lum Garo haka khatsau tarik Kyllalyngkot ha District Auditorium Tura haka jingdonlang Shongknor ke Iingdorbar Thaw Ain Thomas A Sangma. Myntri Rangbah ula batai ke jingkordor jong kine tablet nagbenta ki Samla pule banyo ya ki jinghikai ki jingnang jingtip babun jait kiba iadei bat kani ka juk digital mynta. Nadu kesenam arjar Huay ke Sorkar Meghalaya kala sams ngobha palat shilak Tylli tablet Shaki Samla pule kiba naki skul ha baro ki district ka Jylla. Baro ki jingdonlang jong ki Khynnah Skul ha ki jingpuli jong ki ha ki subject bapher la tablet ha ki ni tablet bat ki la ban pendonlang ha kanu kapor bagi ngobit. House name skul hajar pulai hadu pusau. Ke Sorkar kelas sam hadu laipo hajar saus pa prapo Tylli tablet Shaki Khynnah Skul ka Jylla ki bala pule ha kelas 10 shajrong. Ke Sorkar kalabu thong ban sam lai hajar Tylli tablet Shaki Khynnah Skul Lum Garo bala sedang dekini ki saus pa Tylli mentah kesngi.